Ka jingpule na ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 24, ka dkhot 2 haduh 7, 15 haduh 17. Te u Balaam u la khmih da la ki khmat, bad u la ïohi ïa ki Israel ba ki ïashong dara shi jait shi jait. U Mynsiem U Blei u la wan hiar halor jong u, bad u la sdang ïa la ka jingkren, u ong: Ka jingkren Blei jong u Balaam u khun u Beor, ka jingkren Blei jong u briew uba phngaiñ bha ka khmat, ka jingkren Blei jong uta uba la ïohsngew ïa ki ktien U Blei, uba la ïohi paw ïa uba don bor tam, uba la kum shoh tyndep, pynban khlem khap ki khmat. Katno ki itynnad ki ïing jaiñ jong phi, ko Jakob, ko jaka shong dara jong phi, ko Israel. La kum ki ri them kiba ïar jngai jngai, la kum ki kper harud ka wah, la kum ki dieng olives ba U Trai u la thung, la kum ki dieng kedar harud ki um. Ka um na ki jyndiang jong u kan sa tuid, u symbai jong u un sa jyllei kum ki um. U syiem jong u un sa palat ïa u Agag, bad ka hima jong u kan sa khraw nam. Hangta u la sdang ïa la ka jingkren, u ong: Ka jingkren Blei jong u Balaam u khun u Beor, ka jingkren Blei jong uta uba phngaiñ bha ka khmat, ka jingkren Blei jong uta uba la ïohsngew ïa ki ktien U Blei, uba tip ïa ka jingtip jong uba halor, tang ba la ïohi paw ïa uba don bor baroh, uba la kum ba la shoh tyndep, pynban khlem khap ki khmat. Nga ïohi ïa u, hynrei ym mynta. Nga ithuh ïa u, hynrei ym kum na jan. U khlur un sa mih na u Jakob, u dieng synshar un sa khie kynsan na u Israel. Un sa shoh lwet ïa ka shyllangmat jong u Moab. Un sa ïuh roit ïa ki khun ki ksiew u Shet. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 21, dkhot 23 haduh 27. U Jisu u la wan phai sha ka templ, katba u dang hikai, ki rangbah lyngdoh bad ki tymmen ki san jong u paidbah ki la ïa wan sha u ban kylli: Me don hok aïu ban leh ïa kine kiei kiei? Mano ba la ai ha me ïa kane ka bor? U Jisu u la phai ktien: Nga ruh ngan kylli ïa phi kawei ka jingkylli, ba lada phi jubab ïa nga, ngan ïathuh ïa phi da ka bor aïu nga la leh ïa kine kiei kiei. Ha ïathuh ïa nga, nangno ka wan ka bor u Ïoannis ban pynbaptis, na U Blei ne na ki briew? Ki la sdang ban ïatwad jingmut para ma ki: Ngin ong kumno? Lada ngi ong na U Blei, un ong ha ngi, te balei phim shym ngeit ha u Ïoannis? Hynrei lada ngi ong na u briew, ngi khaw eit ïa u paidbah, namar baroh ki ñiew ïa u kum u nongïathuh lypa. Kumta ki la jubab ïa u Jisu: Ngim tip. Bad u Jisu u la phai ktien ha ki: Nga ruh ngam ïathuh ïa phi da ka bor aïu nga leh ïa kine kiei kiei. Ka Gospel jong U Trai.